tangi don hakanika shnong kanika shnong ka bakarten ka porla West Kasiel district tambakam dai ka porla ka badon sathan diang do mereka dai ka porla moy bata ka shnong ka ba itnat adu kata-kata bata ka shnong ka ba iku isuba bat ya ka jinglong jong ka shnong ka thau ka basngo tenat ya ki briut badon haka namar ba ka shnong nong kendong ka long compare ban ya ka shnong ka la kamsor bat yui ya ki jajso ki jajing tung jing tep hakane ka shnong ka ba kibun ki jajing tung jing tep ki ba itnat ba bat ki bom don hasnong jongi re ki don hakane ka shnong kumta alih perlok ni pej ya kum kini ki jajso ki ba tah kene kuor kila ami kini kisto tenang bangin tip ya kum kini ki jajso bat ngin tip ru ya kene kisnong ka tau kene kuor ku bangta alih perlok ni pej mata kene ka por apo jong kene kisnong ya don sebut kum kini ki jajso bat ya kum kini ki jajso haga tin english ya kini lakot jackfruit bat haga tin sora lane tin khasi ya kum kini lakot di sokan bat haka tin shane ki ya kum kini ki jai ki ong soram oleh perlok ngene apa ja ha kene ke jaka bat kidon kini ki so ro kini haka tin nong we ya kini ki ong pineapple bat ha ka tin khasi ya kum kini lakot kerten so trun bat sibun kum kini ro ki don ha kene ke snong